Kipulit kamau Kyrwoh police station kilayo kem hadu Ngut kirunar kiba Suba don keti haka jing Pynïap Dusmon yu wei rang ba belatip kerteng kumu Pynskhemlang Lyngkhoi arpunyo snem kerta naga Shillong nong ba mar Shillong Southwest Khasil district. Laban kedau hang ni baka arterik yong arajar upsau kipaj ba nong shong kilalap ya ka Meghalaya jong Pynskhemlang Lyngkhoi kabadan ni kidak mong na kibenta jong rendang kakti kamon bat kiwei de kibenta jong kamet na kawei ke jaka Hajan ka Pynthor ka ba hariat thaulong ka ba hap apo Shillong mau Kyrwoh bat ka badai ru kalinti ban lech chaka Shillong mar Shillong habakren hunong ai kubor Superintendent of Police ka Southwest Khasil District uba jadi Kyrwoh ulai thu baki pulit mariaja kani ka jinglap Meghalaya kila pelong ye ka jing toket ka babnya badai tat hadian balayo ye ka jing pitikna ling ba ka postmortem report bakani ka jingyap ka de ka jingsha Pynïap Dusmon haki runar baki sesdang man kem ye ki ba Suba don keti kini ki brio ki bala syakem ki kentup yo Paul Andrew lakyang ar saus nem kerta nak Shillong mau Kyrwoh Michael Wanyang nak Shillong mar Shillong bad uri ki Paul snaitang nak Shillong nonglang ki bahap apo Southwest Khasil District.